ki ai ki Thymmai ki bang yo ha ka jing im ka jongi ki kelarim no tang hadien katu kanipo lagi long ki jan Thymmai ki kali ki motor ki Thymmai lani wat ki yeng ki sem ki Thymmai ki jongi kumju ru man la usnem ni jo pan pediang yo usnem Thymmai ma tang hadien lai spa an real posan si ukala long no usnem uberim u debet u ong tu pelong ka do lut ka Thymmai hapo jonga a ublei kumju ru u pol u ong ka unu udan hau kris ulong ucing thau u Thymmai tunginya pediang yo ni usnem Thymmai da ka bangi duai kumba u debet u duai ba ublei un pen Thymmai ni ka do lut ke jongi un pen Thymmai ye ki jing mut ki jing perkhat ki jongi un pen Thymmai ye ki len tiyai ki jongi bat ba kata ka jing Thymmai kan sedang napo jonga bat napi usnem Thymmai basuk bakamen ubadap jing kerku bat jing kermen ye pi iwe pe iwe